nadu mentana ka benta jong pi hajin mun jing pur khat jong ap thi ti jing kang ngas ngo kumba tang shu yo I phi baro la byang kumus la bu ba ai ya ka kendo bar kyang jing I damar kum ju van yo na tingan des lyang hadon en mangak loi vin be jakang mong klam phi ga jong hu thale subang numa shu ngai le pan saran don kore bangi na sim nga shaka bang kaliman hatok loi ma wi na la nangang la men sim rong bak loi ve ngain kalang ting ki na men sim wi le no la shu kranyam ka jong man nga shaka ya long paduh